Kajing sa khot hajer ki khot bat ki noi lam ka Khasi Students Union KSU haki bor pulet ka nang yai beteng bat ha ka khan re tarik unai tung arja arpusau la khot hajer ya ki khot bat ki noi lam ka KSU Shillong mi ngi circle Hasarar police station kat ba ya ki khot bat noi lam ka KSU West Jante Hills district unit bat KSU War Jantia circle la khot hajer ha Amlaram police station. Kajing khot hajer ha Amlaram police station ka day yo ba lat par singkram u president ka KSU West Jante Hills district unit baru ba lop khongla u president ka KSU War Jantia circle halor ka nong rem kajing khanra work permit yaki nong bala barjala haki khndiat sngi bala dap. Habakran sikilat patai kubor ki noi lam ki basa khot hajer ki laong bahaga jing sisa deiban khot hajer ya ki kontraktor namar dei maki ki bawan ra barjala shakajala khlam biang ki khot kisla ulaong ru bakani kadi ka bot jong sarkar ban pen peja ni pentron ya kaseng halor ki mat bakala ya lenti haga jing sisa nakaleng sarkar ka deiban khot hajer ya ki togi kontraktor ki bara ya ginong trai ki bombiang kikot kisla ki bawan rung bean sing nega jaka henry kikot penbanda mangi kito gi kontraktor ki yalam tip na na Bangladesh ne na Nepal ne ya kita kinong trai ki barjela ki bombiang kikot kisla gi sisa ki deban khot ya gitu kontraktor te ngim tip pada balai bu sarkar khot haji rengi imat kabut jong sarkar ban theung peja lane ban pentron yangi henry nakleng jungi ngi pha gane kruak ka basai kat ba pinang penterha kata nyenang khandra nakaleng jongi kata kadai kubar ko basai ka KSU ka nom chong thai hadu bandayo bat pentri kam ya ki an ki badon kam banyada ya rib jai pentri jongi tengi nakaleng jongi lai ka jubab ko basai ba nginom kan randen ya kene kam la jia kat beje long bat balong ru ini ya sakmat kat baka surkarhi keempat pentri kam ya ka MRSSE bat kumju kat ba ki ngimpat yo ya ka LP te nakaleng jongi kum kaseng lada ki pawan mi man gasngi ro ngi nakaleng jongi ngin yai khandra man gasngi ngim ting ngim salia ya kanok gino ki kendon ki bangingat ro henry na benta ke jingsingan jo kari berka jai menreu ngin yat sakmat ban pendim ya ka peteng ke ban sawan hot ngi tu bakan ke jingle ke jongi kamde ke bebe ai lada ka sarkar hi ka le ya ka kam ngi nginom le damangi henry ngi i baka sarkar ka syong thia thai na do menno kila penyeng ya ketika ceget hang teh po umling na benta ban khanrai ki mender hendre du menta ki kelayeng ja te kai kata karai na benta ban yada ya kecai ban riu ko jongi te na kaliang jongi kum ki KSU ngim ban se ban siem ya kene sinjam kum ka we na ka jingkat su thia ya ka sarkar baka pentrai kam no ya ka an omba ngile ya kam be an Hendrai kane kejing le jongi kalong kum si benta ban pentrai kam bagi ban kentu ya ka sarkar baka pentrai kam no mardor ya kine ki an ki bala don lupa kamtam ka MRSSE te na kaliang jongi hi nginom ting ladang isya kem ladang isya thuet ro Hendrai kanong rim ka jongi hi ngiang skem ban yada ya karib ka jai mriu kata ka di kruwa ka basai na kaliang ka KSU March perang keluar dari march perang keluar dari march perang keluar dari Islam KSU Islam KSU Islam KSU Kumno ba Raju Kumne kong ale Kumno ki kam ki jam baro Hoi ki biang lor ai ki ration jong menta ubnai Hoi ta ba ukau yu unia Kong undi udai kau plus F ukau fortified ukau 45 Henry ba ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu uto ukau ba ai barabor umde uba bha Kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jongi ila ban yo ya ka jingpang dunasnam mat ka jingbria ki kman Henry ba uni ukau 45 udan jiga dei kumno Yo iya ke jingtei ya ka met ka phan ka jungi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D namar ke jingduna jungkine ngin ngat hagi babun ki ja jingpa ka sarkar ka persangkan bala banwanra ya ka kot ka khia ka FSSAI ka batha ba ukhau ata kamlu kadut bat ke omkhnyang bam Kidai bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet.
Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo persen kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki da ka sharp plus F haki. Ba, uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne eh. Nang ni kong. Nagani ka daw ka sorkar kalapan mi yaki skim ICDS, MDM, PDS. Kabha na ka benta upaj ba. Ka sorkar mi kalamang kerpang ha ka jingi trelang bat kidukan na ka ba kilapha daw khau ba bhatam na ka benta ki khna bat kilong kimi ki ba armen. Dei na ka taga daw patang da uni ujaj khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng. Nang ni Shakman. Tang da ukhau 45. Ba, pikiran ya ka jing shisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.